Kum shi bynta ban kyntiew ïa ka ïoh ka kot ki nongrep sohphlang ha ki thaiñ Mawkynrew, ki nongïalam jong ka Seng Samla Balang Katholik Mawkynrew, ha ka 17 tarik Risaw 2023, ki la wan ban pynbna ban pynlong ïa ka Sohphlang Festival, kaban long ha ka 21 tarik Risaw ha Holy Cross School, Mawkynrew. Kane ka dei ka sien kaba nyngkong eh ha ka jylla Meghalaya ban pynlong ïa ka Sohphlang Festival, kaban bei tyngka da ka tnat jngohkai pyrthei ka sorkar jylla, ha ka jingïatreilang bad ka tnat ka rep ka riang ka sorkar jylla bad ka Meghalayan Age. Ha kane ka sngi kan don ruh ka jingpyninam ïa kiwei kiwei ki mar rep kiban kynthup ïa u sohshan ne u strawberry, u krai bad kiwei kiwei ki jait jingbam ba pynmih da ki nongrep na ka thaiñ Mawkynrew. Te ha kaba ïadei bad kane kumba la ïaid shakhmat ba kane kan dei ka sien kaba nyngkong na ka bynta jong ngi kumba ngim pat ju ïohsngew hi mano mano ba ka la ju don ka Sohphlang Festival. Te ngi sngew ba ka la dei ka bynta ka jong ngi ba ngin shim ïa ka sienjam ban promote ïa une u sohphlang uba dei u jingbam tynrai uba mih na kane ka dong bad ka thaiñ ka jong ngi. Khamtam ha kitei ki jaka jong ngi ka Mawkynrew area hi baroh kawei ka mih bha une u sohphlang. Te bad kiba bun hi na kylleng ka jylla ki shait ïaroh, ki la tip ïa ka jingbam jong u sohphlang ba mih na katei ka jaka ka jong ngi. Namar kata ngi sngew ba ka jingpynlong jong ngi kane ka festival kan sa kyntiew shuh shuh ha kaba ïadei bad ka market jong ngi festival bad lehse ruh ngi lah ban khring ïa ka jingmut jong ka sorkar ha kaba ïadei ban promote lane ban wad ïa ki lad lynti kumno ban nang kyntiew shuh shuh ïa une u sohphlang kumjuh ruh ïa ki nongrep sohphlang. Te ha kaba ïadei bad kane ka festival nga tharai ki nongrep kin sa wan bad kine ki briew na ki department, nangta kine ki riew shemphang, ki riew pule kin sa wan lang. Bad hadien jong kane nga tharai kiba bun kiei kiei kin sa mih na kane ka festival. Ki benefits lane ki jingmyntoi kiba bun kiba ngi lah ban ïoh ïa u sohphlang kiba dei bad kine ki jingkoit jingkhiah. Kumba ngi tip ki nongrep jong ngi ki ïathuh bha, kine kiba la kham rangbah ki ong ba u sohphlang u don ïa kata ka bor kaba long dawai ba lah ban pynmih shibun kane ka umbuid na ka bynta ki longkmie. Nangta kiwei kiwei pat ki ong ruh ba ngi lah ban sumar ïa kine ki khñiang lane kiwei hapoh kpoh lada ngi bam ïa u sohphlang ryngkat bad ka snep jong u. Bad shibun kiwei kiwei de kiba ngi lah ban ïoh jingmyntoi na sohphlang lada ka dei ha ka bynta jong ka mariang ban pynsboh ïa ka khyndew bad kiwei kiwei. Bad ha ka dong ka thaiñ nongrep hapoh Mawkynrew te bun ki nongrep ki ju kwah ba kumno ka sorkar ba kan wad ki lad lynti ban kyntiew ïa u sohphlang, ba une u sohphlang u dei ba ki thung ba u ai dawai ba u se uba pynïoh nong ïa ki ba kyrshan ïa ki ïing ki sem ki. Bun ki paidbah ki thaiñ Mawkynrew kim lah shuh ban leit skul na ka daw ba duna ka jingïoh. Te dei ha kane ka rukom ba ka jingwan mih paw jong Seng Samla Parish Mawkynrew ban pynlong ïa kane ka tamasa. Haba kine ki la leit ban ïakynduh ruh ïa Doctor Vijay Kumar, la leit kynduh ruh ïa Bah Paul Lyngdoh, u dei u myntri jong ka tnat kam jngohkai pyrthei. Nangta ki leit ïakynduh ruh ïa Meghalayan Age. Bad ha kane ka festival kan dei ruh baroh khoit yn bei tyngka beit da ka Tourism Department. Bad yn ïatreilang ruh bad ka Meghalayan Age bad ka Arts and Culture ha ka jingïalam jong Bah Frederick Kharkongor ba dei IAS ba dei ruh u Commissioner Secretary jong Arts and Culture.